ngiru ngilabo ya tak jingkeli hakmat UIM in charge ilaka ngiyong ba hadu katno kan sempor ni nakaliang kajungu wang ba ai yangi kapor kaba ngin salek no mardor ya kini kakam ngin penslam shu wang nakaliang kajungu bar kuntang nakaliang kajungi ru ngilabo pada ru ya ka kentin kabangiyong ba ngin lada pidai penslam ru ngin yai budin nakawi kapor sakoi pat kata kalong ba mau pada ul aya kata ka assurance kalong ba un salek no khamkloi tengah tharai ba ki bro khoi kalong ba katkum ki jingi kran kalong ba kakam kan krang kamjam ban yaktin om ba kaktin kan krang kamjam ban yakam kan ha nakaliang kajungi ngilabo ya kata ka jingkeli ba katkum ka RTI ka bakiwa nakaliang ki kurs imyong deng ba yung kunyi jongki ba la susha swat jubar ya ki iktir seimpura nak hima nong spung kalong ba makiru ki kubur ya kata tamba sulong no kadon pada hai bentai iba kadang don ka inquiry moh manta kala kini hawi de ni kam sim kalau manta kala interfere ke ying bisar badon burom tikum ta haprang ke inquiry te ngiru ngila suthu bonong ba karkum ka RTI ke bang ngiru ngiyo kolong ba ngiru ngiyong ba to ka inquiry kanang ya sahmat tambang iko ba kan de ke independence inquiry te barkum juru te kan ba kanang ya pada ngiyong ba kum bangin banbiang bawang no swasipor yu ni kuntiu simli thong no swadano donuru khnang bo pajbau jong kahima hi bro selansar un imsuk un imsan namar ba kum bakolong manta kadon sibun ba ki kenrum ki kenram hapo ka it kahima jong ka nongspung ma bat khandu kentang yawai ngang supwa ban penpau hang ne kolong ba lada ka district council kamla ban le AA hawi dei ba kane ka jingdawa ka jungi ba ka jingi kran ka jungi manta ngimban se ba nakaliang ka jungi ngin hap ai na ka jingtho sha ka Ministry of Homes and Affairs Government of India bandawa no la ka jong ka regional council ngim kwa shu ban ban yatri ran karu ba ka district council ngin ya yang kejuk hakum gitu gipor men hendai bala kuno ngin ya no da kata ka benta la kam sngap kata kolong ba ngin pan be no da regional council ha ka ba governor long ukli jong ka council ngin sapa la da ka district council ka panslam ka ngin man se ngin hapa ska machi government of India katkum ka ba ka government of India kala ya ka district council menta la nyo pauslam ka ba kala don ten re hadu kan menta pada da ka jing yai pen bu be ka district council ya ki acting chief kolong ka bam so tenat ka hajing sha to ndriu banai la ne hapo system do tela ko no ngiru ngim sawi te mentang msong no ki bro khoi kolong ba le politics man te hang ne jing sisa hapo district council katkum ka jing sisa kim dei te bandan watang kalamaru khana kinyo ban bisar ban sensar wadia ka ya kata ka dusur ka riti jongi khasi namar kane ka slam kane ka office ka slam apkhmi ya ki lariti jongi khasi